Haga jing la kai second ODI hapreng ka Sri Lanka persya ka Australia. Haba pai syakan ka jing la kai ka Sri Lanka ka lakhur ka nam job. Hadin bagalala ban pelim sok ka Australia hadu shispa nyau peu sauron. Bada haga ka jing la kai Kushal Mendes ulala ban kamai ka spa rons. Baleng bagan ka jing job ka Sri Lanka ka layo ban ra ka series hadin bagalala ban pelim ka Australia da Arlanon. Haga jing la kai Tri Nation Series final hapreng ka Pakistan persya ka New Zealand. Haga ni jing la kai ka New Zealand ka lakhur ka nam job. Hadin bagalala ban pelim ka Pakistan da Sun Weekend. Baleng bagan ka jing job ka New Zealand ka layo ban ra ka nam ladu jong ka Tri Nation Series. Haga jing la kai Women Premier League hapreng ka Gujarat Giant persya ka RCB. Haba pai syak ka jing la kai ka RCB ka brei ka ladu ka Samoy Baladep. Kalau khur ka nam job hadin bagalala ban pelim ya ka Gujarat Giant dan Re Weekend. Haga jing la kai Serie A pedeng ka Bologna persya ka Torino. Haga ka jing la kai ka Bologna kalau khur ka nam job hadin bagalala ban pelim ya ka Torino dan Laila R. Bari ka gol pen job jong ka Bologna layo ban tap leng ba ka un gol jong ka Torino. Haswa ban kot ka jing la kai. Haga jing la kai La Liga pedeng ka Girona persya ka Gaddafi. Haga ka jing la kai ka Gaddafi kalau khur ka nam job hadin bagalala ban pelim ya ka Girona da Arla ka way. Haga jing la kai Premier League hapreng ka Brighton persya ka Chelsea. Haba fai syak ka jing la kai ka Brighton kalau khur ka nam job hadin bagalala ban pelim ya ka Chelsea da Lailanon. Bada haga ka jing la kai Wian Kuba olayo ban tap ar gol nag benta ka Brighton. Haga jing la kai Indian Super League hapreng ka Odisha persya ka Hyderabad. Haga ka jing la kai ka Odisha kalau khur ka nam job hadin bagalala ban pelim sok ya ka Hyderabad da Laila ka way. Haga jing la kai I League hapreng ka Shillong Lajong persya ka Serini Didikan. Haga ka jing la kai ka Shillong Lajong kalau khur ka nam job hadin bagalala ban pelim sok ya ka Serini Didikan da Saulanon. Baleng bagan ka jing job ka Shillong Lajong kalau kiu sya ka Kerdan ka Basan haga mi ya hin point. Haga jing la kai Parlok hapreng ka Orlando City persya ka Kenhun Lionel Messi ka Inter Miami. Haba pai syak ka jing la kai paro artli Kenhun kia khai damar argol adu bokot ka jing la kai. Bari ka gol pen ya khai ka Inter Miami kalau yo ban tap haswa ban kot ka jing la kai haga minute ka ba khentai peu plus lai.